Lightly ki ba pidei ban yo ha ka jing em. Sam ka ba shi spa sao ka khat ka ba khat san. Ka ya thu bat ya ka wan ka ba pen kemen ya ka donot ubriu. Bat ko penyang ya ka ban penteng shine ya ka khmat jong u. Bat yo kpu ba pen klan ya ka donot ubriu. Ka ban kong ka mga kwa ban kran hang ni ka dei spang ka wan ka ba pen kemen ya ka donot ubriu. Kani ka wan ka ba pen kemen ya ka donot ubriu ka theu ya no. Lalapi kwa ban tip kani ka wan ka theu ya no. Ka kwa ban pen pa ya pi sha ka testament ka ba thamai. Aga gospel kat kum Yohanes arkel nong ka dekat ka ban kong ter kaya thu yang iba ladan ka wei ka long ying kana Galilea ka ba pelong ya ka jing khwai song kurim. Bat la khot ru yo Jisu sha ka jing khwai song kurim. Bat hapadeng jong ka jing khwai ka ba ngosi ka long ba kawan ka lalut no. Bat ka kemiu Jisu kalawan ya thu shu. Bakani ka ying kamdan wan shu. Man penlengkot dengan gaji itu, uji sula ong yang kita kisakri, pendap yang kita kikara dak Ban hadian begini kisakri kila ko ong ya uji su, kila pendap shan yang kita kikara dak Uji sula ong yang ki, tu tong mentah, batu raru ha nong sensar gajing kawai. Ban onda nong sensar ulama yang kata ko bala pelong wan, ban tip nang no kalalong. Henry kini kisakri, kitip bahkan ni ko kabalapan kelawan kamdai kebawan na uding sawan ubala tung daga kiti beriu. Henry kan ni ko kabalapan kelawan kedai kebawan na Yesus Kristus. Udah Yesus Kristus papelong ni kan gawan. Pat habau nong sensar ka jing khoi la di ya kata ko kabalapan kelawan usyam bakat mau nang di kata kanang bang. Aga bakat du ulakhat yo nong lek kurem baruang hu. Upreu baro jebu akhmat ya kawan ke babahan engkau pat onda kira deep bahasa ke bakam seniu mepat mela tengkai kawan ke babah haduk mentah kai ke bang mut ban ra hang ni ka babut bakawan jong ke perthei kala ban ajing bang kala ban ajing kemen ya pi tang sipor kanan ke jing bang kanan ke jing kemen haka sipor hanrei haka bakat tu kan ai pi ke jing ketang hanrei ujisu ulang kawan ka basisha pada tang mo uhi ubala ban ajing bang pada tang mo uhi bala ban ajing kemen ya ka doknot ka jongpi bala na pikwa ban yo ya ka jing kemen ka basisha ai tilut sha ujisu ai tilut ka jingim ka jongpi sha ujisu Kris da ka pi pediang tapi khot yu ha ka jingim ka jongpi pinyo ken ya ka jing kemen ka basisha ka ba ar pat di ka penyang ka penting shan ya ka khamat ubriu pi ka penyang barbor ka thau ya ka dur ka jong men sim khoi ha ka testament ka barim ya ka penyang olip laju pendon kam hapo jo ka tabernacle da ka bathe penyang ha ka ding penyang syarak kanang ya ka ban ajing shai hapo jo ka tabernacle klem da pun dena mata ka daw nengkong tesel ni san granong dekat bakat kendai upolong wat pelip no ya umen sim namar ba umen sim ba kho hi udai unong yalam udai unong hikai udai unong pentengan bat ulong ka bor ha ka jingim ka jongi kanang bangin la ban nya ha ukres man ka singi bat ana pimtre ban IT la dia ha ka jing sha yalam ka jong umen sim ba kho kan sapoi ka por bon san lip no na ka jingim ka jong pi Pasi sen bala lip umen sem bakhoi naka jingim ga jongpi de hangta pin kelalong ki ba matla aka ba kenjaman sem den mata kadaw sha ayo men sem bakhoi ba un yalut ya kamet ya kamen sem ba da ka jingim ga jongpi barok we namar ba hawa umen sem bakhoi un yalut de hangta un penting jain ya ka jingim ki kamat ki ba kenjaman sem ya jongpi haleluya kabalai pat de ukpu upapan klan ya ka donot ubriu hi ko mangitip ba ubriu ba kenjado hi umla ban im klem ka bam lalau kwa ban im uhap ban bam man ka singi kanang ba unim kum taru ubriu ba kenjaman sim udan kam ya ka bam sim kanang ba unla ban im den mata ka daw
baka sam ka soong ba ukpu upen klan ya ka donut ubriu. Bat ukpu hang ni uthau ya ka ktien ka jong blai. Balada pimbam ya ka ktien ka jong blai man ka sngi pinam laro banem. Namar ba Hebrew saw kalong dekat bakat ar kaya thu yangi. Baka ktien ka jong blai kalong ka ba im. Ka ba danbor. Bat ka ba kamnap. Bat ya kano ka white lam al yang seti. Bat uji suruh ang baka day ka mansim ka ba penim ka do kampan mentoy ay ruem. Kita kikitin ki mangal kran api kilong ka mansim bat kilong ka jingim. Hagan ni kesngi. Lalapi kwa ban long ki briu ki baklan ya ka bakenja mansim. Pitan kam ban bamro ya ka kitin ka jong oblay hala kesngi. Namar hapapi bam ya ka kitin ka jong oblay on pan klan ya pi on ai bor ya pi. Kenang wapin ban im ban yaj man la kesngi. Ublay unkar khu ya pi. Amen.